Ka jingeh kaba jur tam mynta, khamtam ïa ki khun jong ngi, ka dei ka drugs. Ki la i ka jingjyllei jong ka drugs ha kylleng kylleng jong ka ri Meghalaya bad khamtam ka ri India baroh kawei. Na liang ka party ngi ong ba ngin shna ki aiñ ki rule, ngin shna ki aiñ ban pynshitom ïa kito kiba don kti ha kaba khaïi lane pynjyllei kum kine ki drugs. Ngin shna ki aiñ kiba tangeh khnang ba ngi lah ban pynduh syndon ïa kane ka drugs. Sa kawei ngi kwah ban ong ba ha kane ka election kaba mynta, kam dei tang ba ngin election ngin ïoh ki development, lane kam dei ba ngin ïoh election ngin ïoh ïa kita ki jingdonkam jong ngi. Hynrei ngi dei ban pyrkhat ruh ha kane ka election, lada ngi ïoh ne em ka jinglaitluid, lada ngi ïoh ne em kata ka freedom of speech, ka freedom of worship, lada ngi ïoh ne em ka jinglaitluid ha ka jingmane ka jong ngi, lane ha ka bam ka dih ka jong ngi, ha ka ïaid ka ïeng ka jong ngi, ha ka riti ka dustur ka jong ngi. Kine kiba ngi hap pyrkhat bha ha kane ka election kaba mynta. Phi la i hi lyngba ka manifesto jong ka BJP kaba long mynta ki la pynmih ïa ka UCC. Ha ka top manifesto jong ki ki ong ba kin pass ïa ka aiñ na ka bynta ban pyntreikam ïa ka UCC, kane ka Uniform Civil Code. Kaei kane ka Uniform Civil Code? Kane ka Uniform Civil Code kan long ba ha baroh kawei ka India ngi dei ban don kajuh ka riti ka dustur, la ka dei ha ka shongkha shongman, lane ha ka hiar pateng, lane ha kiba bun ki bynta. Ba kane ka UCC kan ktah ïa ngi ki Khristan la kumno kumno ha ki hynriew bynta. Kaba nyngkong ka dei ka shongkha ka shongman. Ka shongkha ka shongman, ngi haba ngi shongkha ngi ïathoh ha ïing mane. Te lada ka wan ka UCC, te ka jingïathoh ki hap pass ka aiñ ha kano ka rukom, ka court ka jong no, ka uniform ki ong kaba dei salonsar. Ngin ïathoh ha ka rukom Hindu ne, ngin ïathoh ha ka rukom Muslim ne, ngin ïathoh ha ka rukom jong ki Sikh ne, ki Khristan ne. Khlem artatien nga trai, kin pynlong, kin pynsyriem ïa kane ka jingïathoh kumba ïathoh ki Hindu. Kane ka ktah ïa ka jingngeit ka jong ngi, kane ka ktah ïa ka imlang ka sahlang jong ngi, la ngi don ha kano kano ka niam, ha kano kano ka rukom. Kaba ar, ki ktah ïa ngi ruh khamtam ha ka jinghiar pateng. Ka hiar pateng kumba ka long mynta, ngi hiar pateng na ki kmie ki kpa ha ki khun kynthei, khun khatduh. Hynrei lada ka don, ka wan ka UCC kaba dei shapoh dkhar, ka hiar pateng ka dei ha u khun nyngkong bad ka dei ha u khun shynrang. Te mynta ka long pyrshah ka riti ka dustur ka jong ngi. Ngi hap pyrkhat la kane ka UCC kan poi, kane kan ktah ym tang ïa ka riti ka dustur jong ngi, hynrei ka ïoh ka kot jong ki khun ki kti jong ngi ruh, bad khamtam ki don ka hok ban amend ïa ka Constitution jong ka ri India da kaba leh kum kine kiba ki ong ki aiñ ïak jakor. Sa kawei ruh, nalor ka hiar pateng, nalor ka shongkha shongman, ki bun ba kane ka UCC kan ktah ïa ngi, khamtam ha ka mane Blei ka jong ngi. Kumba ka long mynta, phi la i la dei hapoh Marmain, lada dei hapoh Rongjeng, lada dei hapoh Garo Hills ba shah pynhiar ka sister, phi la i ka social media. Katno ka jingjynjar. Nga long MP hangne 15 snem nga i katno ka jingjynjar jong ki pastor, ki father ha kylleng jong ka ri India, lada ha UP, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, bad kawei kawei, katno ka harassment jong ki ïa ki riewniam ki jong ngi. Te lada ki ïoh ban pass kine ki aiñ kiba pher bapher, kan dei ka jingpynshitom, ka jingpynjynjar ïa ki riewniam jong ngi, kan long ar shah lai shah kumba ka long mynta. Ha ka report kaba la dep, ngi don ka forum kaban check katno ngut ki riewniam jong ngi ki shah kem, ki shah pynshitom, ki shah harass. Ha u snem ba la dep, palat 507 tylli ki case ba ki pastor, ki father, ki sister, kiwei kiwei ki riewniam ki shah pynshitom, ki shah pynjynjar. Teng teng ki shu kem shu kset ïa ki ha jail tang ba don ba complain, kiba ong ki jingcomplain kim dei kiba don nongrim, hynrei tang ba ki dei ki Khristan ban ïoh harass, ban pyntieng ïa ki, ki shah pynshitom ki riewniam ki jong ngi. Sa kawei ruh nga mut ban ong ba phi la i ha kine ki por ba la dep, kino kino kiba pyrshah ïa kane ka BJP, lada dei ki officer lane lada dei ki riewniam kiba ong, lada dei ki politician, ki pyndonkam bakla ïa ki aiñ kiba pher kiba pher, ki wanrah ïa ki ED, ki wanrah ïa ki CBI, ki wanrah ïa ki IT, ki wanrah ïa kino kino ki harassment. Teng teng ki bym kwah ban join ha ka BJP ruh, lada ki don case, lada ki don kano kano ka case kaba la slem ban pynbha lane ban pynkut ïa kato ka case lane ban pynjem ïa kato ka case, ki ïa join ha ka BJP. Phi la i u Chief Minister jong ka Assam bad ba bun kiwei kiwei kiba don case sa tang ban shah kem, hynrei ynda join ha ka BJP kine ki la lait, ki la long kum kato ka washing machine. Tang ban join BJP la khuid lut ki pop ki sang, la khuid lut ki case bad kumta ter ter. Kane ka jingsynshar donbor jong ka BJP kan nang jur shuh shuh ha ki snem ki ban wan. Kaba kumba ka long mynta ki mut ban pynmih sa kawei ka aiñ, ki ong one election, one nation. Ha kajuh ka por ka election, te kane ka election kumno kin pyn-design, kumno kin amend ïa ka constitution, ka ap ïa ka jingma ïa ka ri India jong ngi. Kumba la kren da Bah Jones mynne, ka jingma kaba kham jur shuh shuh ban amend ïa ka constitution. Phi la i hi, ki la pynmih ki slogan kiba pher kiba pher ba ki lah ban ïoh 370. Lada ki lah ban ïoh 370 kaba mut ki lah ban pynkylla ïa ka constitution jong ka ri India. Ha kano ka rukom kin pynkylla, kin pynduh ïa ka ktien secularism. Lada ka ktien secularism ka duh napoh constitution jong ka ri India, kata kaba mut ngi kiba mane la ka jong ka jong ka jingngeit, ngi kiba don la ka jong ka jong ka niam ka rukom, ngi lah ban pynshitom lada ngim ïoh ki permission lane lada ngi mane kumba ki mane kumba ki long mynta. Kin peit la kumno kumno kane ka ri jong ngi kan don tang kawei ka niam, tang kawei ka election, tang kawei ka ktien, tang kawei ka rukom, ka riti ka dustur. Kane ka jingma ïa ki nongshong shnong jong ngi hapoh Meghalaya. Ka election ka lah ban long tang kawei ka election kumba phi i hapoh Russia, phi i ha kylleng kylleng, teng teng ka election ka long tang ka formality. La ki amend ïa ki aiñ ki rule, ki lah ban pynshna ïa kine khnang ba kane ka ri jong ngi kan long hapoh ka grip ne kan long hapoh ka jingbishar ka jingsynshar jong kane ka BJP kaban leh donbor ïa phi ïa nga. Ka i ma shuh shuh ka Scheduled Tribe jong ngi, ka reservation ba ngi ong ka Scheduled Tribe, Scheduled Caste reservation. Kumba ka long mynta, haba bun ki bynta, la dei ki Adivasi, lada dei hapoh Assam, la dei hangno hangno, kino kino kiba la kylla Christian kim lah ban ïoh ïa ki Scheduled Tribe. Kane ka debate kaba ki dang pyrshang mynta ban pynmih, kane ka debate ki pyrshang mynta ban kynshoh ïa ki briew ba la kumno kumno ki la complain haba bun ki bynta ba kino kino kiba long Khristan kim don hok shuh ban ïoh ïa kata ka benefits lane ka jingmyntoi kum ki Scheduled Tribe. Kane ka ap ka jingma ïa phi ïa nga. Namar ka reservation na bynta ki Scheduled Caste, Scheduled Tribe ki hap pynthymmai man ka 10 snem. Kane ka election kaba mynta kin hap pynthymmai ha kane ka term kaba mynta. Nga kyrmen ba ka BJP kan ym wan ha ka bor kumba ka kop. Nga la i, la dei ha Bengal, la dei ha Orissa, la dei ha UP, la dei ha Karnataka, la ka dei hapoh Delhi, lane Himachal Pradesh, ka BJP kan hiar na kaba ju ïoh, na kaba ka ju ïoh. Katkum ka analysis kaba nga i, ka Congress kan kiew bad ki paralok ki jong ka. Ki nongshong shnong jong ka ri India, nga i ki la don ka jingïa ka jingthait ïa ka BJP namar ka jingsynshar, ka jingsynshar donbor bad ka jingsynshar ka dei tang na bynta ki heh spah. Kaba mut kito kiba duk ki nang duk shuh shuh, ki riewspah ki riewspah shuh shuh. Ka policy ba ki shim la dei ha Delhi, la dei ha state lane hangno hangno, ka beit thik beit tang ïa kito kiba don ha ka bor lane tang kito kiba don ha kata ka position lane ka jaitbynriew kaba kiba don ha ka bor. Te ka jingma ka ap ïa ngi ba lada kiba duk ki nang bun nang bun, kiba riewspah ki nang duna duna, ha kawei ka sngi ngin long kum ki ri kiba don hapoh Sudan, ngin long kum ki ri kiba don hapoh Egypt, ki ri kiba don man ha kine ïa hapoh Mexico, ba ka jing kumba long Afghanistan, ka shong ka aiñ lane kata ka shongsuk shongsaiñ ha ka ri kan don ka jingma ïa ngi namar ba balei, na la bun palat kiba duk kim don kam kim don jam. Na bun palat kiba duk ki la shah lehbeiñ ha kaba riewspah. Na bun palat kiba duk teng teng ka wanrah ka jingkulmar, la dei ha, la phi peit hapoh Africa la ha kylleng kylleng. Te ki policy ba ki shim ka wanrah ka jingma ïa ngi. Na kata ka daw ngin ïa kum ki nongshong shnong ngin ïa ban pyrkhat bha la ka long kumno kumno. To ngin ïa klet ïa ka jingïapher jingmut jong ngi ha ki MLA kiba la dep, ha ki MDC kiba la dep, ha ki election kiba la dep. ha kane ka election ka ban wan, khamtam ha kane ka 19 tarik, ba ngin pyrkhat beit thik sha Delhi. Te nga khot nga wer ïa ki paralok kiba don ïa ki party kiba pher bapher, la dei ha UDP, la dei ha NPP, la dei hapoh VPP. Na ka bynta ka Delhi ngi donkam ka jingïatylli. I Bah Robert mynne ka dei ba ai jingkren nga sngewtynnat. Ïoh ngi donkam ka jingïatylli. Hynrei ka jingïatylli kan wanrah tang lada ngi kum ki nongshong shnong ngi sngewthuh hano ngi tylli bad kaei ka party ngi tylli. Kumba ka long mynta dei tang ka party ka Congress kaba ai ngi ka jingïarap ka jingïada, kaba don kata ka bor kaba lah ban ïakhun bad ka BJP. Ngi dei ban ïatylli ha ka Congress. Mutdur ha ka ri Meghalaya jong ngi kan long kumno, lane ha ri India kan long kumno lada kam don ka Congress. Ka BJP kan thom da ka bor lada ha ka niam ka rukom, ha ka riti ka dustur bad ka jingngeit jong ngi, ha ka kam ka jam bad kiwei kiwei. Te ngi dei ban pyrkhat bha la kumno kumno ka jingïatylli ka dei ban don. Kumba phi la ïohi ki por ba la dep, ka party kaba lah ban ai ka jingïada, ka party kaba trei na bynta ki rit paid dei tang ka Congress.